Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Da dei ba kane ka sngi ka dei ka meeting ban wan da ka party NPP, party UDP, ka la ngiam shuh kane ka madan. Te hynrei ba dei party nongrep te ym don ba wan. Te nga tharai ngin hap ïa kren shuwa ïa ba ngin hikai shuwa ïa ki nongrep ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki. Ngin hap hikai shuwa ïa kata. Phi ruh kiba wan hangne mynta phi shim ïa phi kum ki nonghikai. Phi phi dei ki nonghikai, phi phi dei ki briew kiba la shemphang, te phi leit hikai shuwa ïa ki nongrep ki jong ngi, te ngin hikai shuwa ïa ki ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Ngi ngim lah ban leh ei ei, namar ngim lah ban tur na kawei ka shnong sha kawei ka shnong. Lada ngi ngim pat kiew shisha kata ka pyrkhat pyrdaiñ jong ki nongrep ka eh bha. Ka NAP Foundation ka ong ïa ngi to ngin support ïa phi lai snem ba phin leh ïa kane ka company ki nongrep. Sngew kumba lada ngin leit wad ïa ki nongrep ban wan join kane company, sngew kumba ngam tip, sngew kumba dei ka kam sniew pynban te, kam lah te ban long kumta. Kam dei te ka kam sniew. Kam dei te ka kam ban ong ban pynbieit ma ngi ïa phi. Kam dei te ka kam ba ong ba ngi wan thied ïa phi shisien san snem. Kam dei te ka kam ba ngi shu don kata ka jingmut kaba sniew. Kam lah ban long ba ki nongrep kin ym poi shakhmat. Kine ki shuki kim dei te ban kylli kumne. Baroh khoit mynta ka sngi phi dei ban ïa thied share te baroh khoit ki nongrep kiba rep synsar. Lada ka ïoh nong kane company kam dei te ka jingïoh nong jong u chairman jong kane ka Basuba. Kam dei te ka jingïoh nong jong kine ki board of director. Kam dei te ka jingïoh nong jong ka NAP Foundation. Kam dei te ka jingïoh nong jong ka NECON. Kam dei te ka jingïoh nong jong rangbah shnong. Ka dei jong ngi ki nongrep. Mano ban leit hikai ïa ki nongrep? Mano ban hikai ïa ki ban pynkiew ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ? Ka eh shisha. Ka dei hok te ba ngi kum ka jylla ngim sahkut hangne. Ka dei hok te ba ngi kum ki nongrep ngim kiew ha ka ïoh ka kot. Nga dei u nongthoh khubor. Nga la resign noh na ka kam thoh khubor ba nga ïohi ba bun ki nongrep ki ong ba ki kynduh jingeh. Haba nga seng ïa ka Hill Farmer Union nga pynthoh khubor, nga ïathuh ïa ki jingeh jong ki nongrep. Ka dei hok te ki briew lei kin shim kabu. Lada ma ngi hi da lade ngim pat kiew ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Ka dei hok te ba kin ong beit ïa ngi ki briew kiba wan shisien san snem. Ban ong ngi te ngi ïeit bha ïa ki nongrep. Ngi te ngi ngim trei na bynta ki nongrep da ngi la jop. Trei hadien kata te ngi ïeit ei. Nga kren ïa kane namar ba phi phin sa leit hikai ïa kito kiwei kiwei ki nongrep ba ki dei ban join ïa company. Lada u Bah Alphonse u kwah 1 lak, dei ban ai 2 lak ki synsar. Ym dei, phi dei ban sngewthuh bha te ïa kane. Phi hap sngewthuh bha da la jong kumno te ngin kyntiew. Kam kam long te mynta marwei marwei te ka daw ngi kwah ban wanrah ïa kane ka company. Ka NAP Foundation ka support namar ba ngi form ïa ka company. I kong Phiba ym dei te ba shu wan lehkai shane, i ba da pok nei kot, kaba dei kaba implement ïa kane ka program. Ngi kum ka Hill Farmer Union, nga bad Bah Alphonse ngi peit ïa ka jylla baroh kawei. Ngi wan focus hangne ha Khlieh Umstem namar ba kumba la ong ba ka dei kawei na ki jaka kaba pynmih bha ïa u synsar. Bad ngim kwah ruh ba kan shu kut tang hangne. Ka dei ban long success kane ka company hangne. Bad ngin sa rah ruh sha kiwei kiwei ki jaka. Ngan ïathuh ïa phi lyngba ka jingdon jong ka Hill Farmer Union, ki don ki unit kiba la ïaid shakhmat bad ki ïoh shibun ki jingmyntoi. Ha lynti baroh ngi dang ïaid, ngi ong ka Mawtawar ka dei kawei, ka Tynring ka dei kawei na ki unit kiba la, hadien ba ngi la ïarap ban form ïa tang ïa ka HFU shuwa ruh, ki la ïoh te ki jingïarap. Mynta u Ma Chanbor uba dei General Secretary jong ka Hill Farmer Union West Jaintia Hills u la form syndon da ka FPO hangtei hapoh West Jaintia Hills. Bad kane ka company ruh ka la sdang ïa ban ïaid shakhmat. Te ka daw phi hap ban sngewthuh bha kaei ka thong kaba ngi ngi don na ka bynta ban kyntiew ïa ki nongrep. Lada ngi la nang ban hikai ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ban kiew shuwa ïa ka pyrkhat pyrdaiñ jong ki nongrep, kane ka company automatic kan sa ïaid. Ka dei ka responsibility jong baroh khoit ma phi ki nongrep. Kam dei da tang jong i kong Sara ba dei CEO. Ngi hap ban trei shitom. An nalor kata ruh ngi khlem ong te ïa u synsar ba ngin shim ei. Kane ka company kan siew. Ngi hikai ba phin thaiñ. I Bah Alphonse ba batai ïa phi kumno ban ai double ïa ki income na ka 1 kilo. Te kita ki dei katto katne kiba nga kwah ba phi pynngam pynrung bad ngeit skhem ba nangne shakhmat ngin jinghikai, ban kyntiew ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ban pyrkhat, ban kyntiew ba ngim dei ban ong ba ngi long bapli bapli ki nongrep. Ngi dei ban long ka bor ma ngi ki nongrep. Hapoh Meghalaya kiba bun ki dei ki nongrep. Te ngi dei ban burom ïa ki nongrep, bad ngi dei ban kyntiew ïa ka rep ka riang, bad ngan ong ïa phi ba kano ka state ka jong ngi kan ym lah ban kam ban ong ba ngi la roi, ngi la par, ngi la kiew, lymda ki nongrep ki la kiew shaphrang. Namar balei? Kiba bun ki nongrep ha kane ka jylla. Ha kaba ïadei hi bad kane ka jingkyntiew ïa u synsar, um nym wan ïathuh ïa phi ba ko nongrep ha khlieh Umstem, nga leit kiew utu u synsar, nga ïoh nong 10 tyngka. Um wan ïathuh kumta? Um wan ïathuh ne em? Dong? Um wan ïathuh. Ma ngi ngin ïathuh ïa phi ba ka Bah Suba ka ïoh nong katta. Ngin ïathuh katta ngi ïoh nong, bad ïa ngin ïasam ïa kane ka bai ïoh nong. Na kata ka daw, phi dei ban sngewthuh bha ba balei ba kum ka Hill Farmer Union ngin ka thong ban kyntiew ïa ka rep ka riang ha ka jylla hi baroh kawei. Bad nangne shakhmat ngin ym shongthait. Bad ngin nang ïai trei shitom, ïa ruh ka burom ïa kito kiba la shah hikai ïa kaba thaiñ bad kine ki synsar kiba itynnad. Kine ki synsar kin ïaid online ruh. Hynrei lada thaiñ tang marwei, lada kiwei kiwei ki nongrep kim treh ïatrei lang, ngin ong ka company ïa kata, balei kita ki wan shane, ki ïa pyrkhat ïa kita. Lada ngim pat sngewthuh kata ka long kaba eh. Hynrei nga ngeit skhem ba lyngba jong kane ka sngi, ki rangbah shnong ruh kin ïatrei lang bad ngi. Ngeit skhem ba ki rangbah shnong kin sngewthuh lem ïa ki nongrep. Ryngkat ryngkat bad ka HFU, ryngkat ryngkat bad ka NEICORD, ryngkat ryngkat bad ki board of director jong kane ka company.